ngila form ni ka operation team tingila ai bore ki ba la shai la shisngi kinya donno ka meeting ka baning kong jongki bakin kumnu bakin kin pentelu ni ka kam ti ka deadlines ka bangi ai ki ka dei ba la kumnu ka te ka siding kong ka bansawan ka monday ka bansawan kin sedang no ka ni ka patrolling ka jongki ha po yo ti kani ka tayo ngila ai por ki bakin penbiang ya ki jingdon kam ki jongki namar kumbala penshai ba poel mentan ka man force ka jongi ka don haduk prapu laingot haduk prapu khandai ngot naka liang jong ka bapet ya kayo hungtei naka liang ka containment PS ki don arpu laingot ki man force naka liang jong ki police aim ki don haduk lai pesan naka liang jong ki enforcement department jongi hapo district council ki badan duty hayo ki don arpu san ngot but in charge jong ka containment thu ba ki don ki CRP ru ki ba attach lang bat ka containment but kini ki CRP ka strength ka jong ki ka don ngot ti man ba kidon ka duty ka mud kini CRP kini don rengkat lang bat ki pulit na po containment ti kani ka total man force ka jongi ha ka dei bat katika yo borok ko ka dei prap khandai ngot tingila ai bor kini ka operation team bakin chop out kini ki plans manu bandan duty men step manu bandan duty men sngi bat manu bandan duty men miet ti let's see by next week pila ya tip hi ngin saya tip hi mengi borok kumnu kani ka operation team kan operate ha ka dei bat ka safety and security ka dei bat ka yo kham tam e kom bila penshai ya mentan ka concern ka jumi ka dei ki drugs bat e ka kiat do ha ju ko por ti nginget scam ba kani ka operation team ka bangila form mentar sngi kan wan rai ka jing shong sngai biang sa sisin ha ka let ka wan jong ki nong shong yo bading kom bat ba ar ki pat ba ki balit yo ti kani ka arrangement ka jongi ka shulong no ba ngila ai bor ki wakin le ti subject to jing ekran mo nang ni shakmat le si yo ki dang don shushu kinu ki bala man ai bor ti ka wei ka bang shpo aman pentep ba hadin bang ekran man ta kasni ni shem ba ka lumding jiri police station ru kadon banta ban pej ya ka security jong ka yo ti jai bang imdon representative na po lumding jiri police station man ta kasni ngila shu IT no hai officer in charge jong ka containment ban brief ya officer in charge jong ka lumding jiri ya ka ki step forward sang ni shakmat ka bang ingin le ka dei bat ka operation team ya ka ba menta ngila bu ya iba lanong iba dei superintendent jong ka enforcement nang ni na po district council ba in shimti ya kaban chok out yaki programs ban ai yaki routines ki badai ban ai but ya kaban menta shpor ngila thungi ba lanong kum I head jong ni ko operation team ha ka dei bat katika safety security ha po yo kemudian ini ibarat nang deh sebenarnya ka enforcement in lumlang kan makin anu ini arngot nak kaya melim arngot nak lumding ji police station bak juru nak cantonment ki kinya shom kinya perkhat ki jington kam bat ka ka ba kisem jing dan ke ba kan ka mesti kan kot na kom tu lagi ni ki jington kam kan sawan biang sha ka council ki jingi lumba ICM bat kan ka operation team ru ka kan kum ka jethu jong si cantonment kan long tangap ba yudu ma kan long in around ka yudu te kum ki than thamyo molong ki than bimola ki ajmar ke babun ha ki bru ki balong ki hotspot jong ki drugs te nakale ni kerman hi ba kan ka operation team kan terima hadir ba ngili ki baro pili ya ka jing jele jo doctor ngem ya kene to dok ni den ki pat ki kam le si ki ba kini ka operation team kan tre khanang ba ki pai ba jung ki ba nyo ha ken smooth sky te ka yo du ka yo jung ni upai ka si karan dei bali bakan longkum ta te lengban jo kata pat ni ngai scam bangin wan ra ki ba kham sha hi du ba la dan ki pat ki jung kam kan ni ka team kan sa report ka council ka jongi lembai si apa ni saya keren biang kita am kata kan ni ka operation team ni la IT ki bakenya shna kata ka jingi patrolling la ka balong step la malong masni bar la ban dei men mi ru kan shong ha ka jing pen ka chong ka jingi pen jong ki ki shong ka team kini ki patrolling kani ka operation team la ka pha ki patrolling am kan dei bet la ka shift system bet mot banu bodon duty kin don duty na do mas step hadu masngi hadu janmiet bat men miet bakin dan dagi jong ki team be kam dei ka ju ka team bakan man ne kan patrol ka yo 24/7 ka ta ka long impossible and dei ngila ade patha ki bakan don da ka jong ka team ke da ka shift be biang tu biang mo dei ni dei ban persyang ya ka kat ka bangidon ka manpower ne ka workforce ka jongi di aila chang ni dia persyang kumbi ong I ba puel mentan tada kila ban ai ka report within shitayo ne shi banai ka ka bakila shem ne ka ka bakila la ban te la kam ni la ban pen thamai shu te da ka long kam da ka don kam nangi ka district council bangin ya tho sha ka government ru ka bai dei bat ka manpower ru ya singi la ban ya tho mo